India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Unong tray monsio bahag Amerika u Charlie Kirk badeiru uparalok baya jan bahajong u Presiden Donald Trump ula cak set yap nakibenta jong urendang haka sengi balang balala kadba udang yashim benta haka jingialang ha Utah Valley University ha Orem Utah ongke bor sarkar. Ki video ki yat ki social media ki bashim ya kapor bela cak set yap ya u haka we ke jingialang ka ba ula khot penlong. Ki video bela shim na cellphone jong ate ke jing syak penyap ki pen i ya ukir u badang keren caki pat ba ki babun ki badon sabar haka skul ba hadin bela sawa ketang suloi. Ukir lai pues nyam ka karta udang keren leng ba ka mikrofon ba ubat halaka kti kat ba udang syong hapok ka ying jan ka bali. Kabala tho deki kenten ka jingwan pai biang jong kinong Amerika bat pensisha bangala bakla. Kensan sa saw ka jing terkuli ka batang sisen balayo i ya kir ba ukneri laki ti kadiang jeng u kadba kasnam kadang mi na kaliang kadiang urendang jeng u layo sngo ya kajinglan yar kan san jong ipat ba ki basdang ban pet rumah kisaki ki thu ba katok ani porshwa ban peniap ya ukir ubadei unong senglang jong ka seng samla turning point USA udang ya tai bat uwe unong kali halor mano bale ki kam thombor de kitiasian hadin balai sngo kan san ni kajing sawa kuli ka Raydon Dichens ka badon hapring ki pat ba ha ka jingialang jong ukir ka yathu ya ka yeng hajan ka yeng jan ba shabar jong ukir ka badon ya ka jing tho prof mirong ha ka ba ula khos ngo bhai ki samla puli bantu klar ka jing perkhat jong u ha ka sain perthei ba ka culture ka Dichen ka lo ong ba ukir udang kren shaphang ka jing te la kami ki tiasiat shwa ba uncha sian kala ong ba kala yo i ya ukir ba ubat kan san ya la ujong urandang hadin ba kasnam kala tuit Kadichin bat kiwe ki sakhi klaya thu ba om syam la don kilat jingyada ki ba kong san ne kino ki tiar talasi hakate ke jingyalang